Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore, ka college pule nursing kaba bha tam na ka bynta ki khynnah ka Meghalaya, ka la plie ïa ka admission mynta. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, Mawshynrut Circle, ba la lam khmat u President u Bah Personal Marthong, ha ka 1 tarik u Naitung 2024, ki la leit ban ïakynduh ïa u officer ba dei peit ïa ka Athiabari Outpost, bad kumjuh ïa ka Infiltration Check Gate, halor ka jinglait phet jong ki suba nongtuh kali na ka jylla Assam, wat hadien ba ki trai ki la dep pyntip sha ki bor pulit ha ka por kaba biang, hashwa ba ki suba nongtuh kin poi ha ka khyrdop talasi mynder ba la don da ki pulit. U President ka seng, ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u la ïathuh ba ha ka step synñia jong ka sngi U Blei, ka 30 tarik Jylliew 2024, ha ka por kumba 1 baje eiei, ka la don ka jingthmu ban tuh ïa ka kali Bolero pickup napoh ka shnong Nongdiangkaiñ, Mawshynrut, West Khasi Hills District, da ki suba nongtuh kali na Assam. Bad mar mar ki trai kali ki la pyntip sha ki pulit ha Athiabari ban pynap shrip, namar ba ki suba nongtuh ki nang hap ïaid sa kumba 11 kilometer ban lait phet sha ka jylla Assam lyngba ka Athiabari Outpost bad Infiltration Check Gate. Shuh shuh u la ong ruh ba tang na kajuh ka longïing ka la don ka jingshah tuh artylli ki thuk thuk katto katne taïew mynshuwa, ha kaba la ïoh biang. Hynrei kawei ka kali Bolero pickup kaba la shah tuh dang shi taïew mynshuwa, kaba ym pat ïoh satia, bad ha katei ka sngi ka la don biang ka jingpyrshang jong ki nongtuh, hynrei ka jingpyrshang jong ki ka la pulom. Na ka liang jong ki pulit, ha ka jingïakren bad ki dkhot ka HITO, ki la ïathuh ba kim shym la ïoh ban bat ïa ka kali namar ka la pynher stet shaphang palat. Kumta na ka liang jong ka HITO ka la pynrem ïa ka jingshim sting jong ki pulit ki bym sngap ïa ka jingpyntip jong ki trai kali, wat la ki dang dei ban ïoh bat da kaba suk ïa ka kali ki suba nongtuh. Dang hapoh ki lai taïew mynshuwa, ka dang don ka jingshah tuh haduh mynta ngim tip. Na Saitjaiñ ka don biang ha por 1 baje mynta. Ha kata ka por u nongtuh u mut ban tuh. Ngi lap ki trai jong kata ka kali ki ïohi ba uta u nongtuh u mut wan khlong ïa ka kali. Te dei nangta uta u nongtuh u phet napoh shnong Nongdiangkaiñ. U hiar shane sha Assam, shane shapoh Athiabari kaba leit sha Assam. Te u phone ïa u pulit u dei ban ap. Kumba phi ïohi mynne ka video, ki don kitei ki brigade haduh saw tylli, tang ban buh u namla, u buh u Mawbari, pom ma ka dang lait phet. Kaei ka dei ka jingmut jong u pulit? Tang ïa tynbar peit ni kali um lah ban ïohi. 11 kilometer ka jingjngai napoh Nongdiangkaiñ hangne hapoh Athiabari. Ba phone ïa u, mar shu phet ka kali la da phone ki trai ban ong ba ka don kum kita ki thmu, ki nongtuh ki mut ban tuh ïa ka kali. Hynrei la da phone ïa u pulit pat, u pulit un ym lah ban checking hangne. Hana ka shu risk, ka shu ïaid beit. Te balei pat kine ki brigade ki don hangne? Balei un ym buh da kine? Kata ka kali kaba wan tuh ka dei Celerio, wrongly. Tang ba ïa number plate un ym lah ban ïohi. Bad ïa kali ruh um lah ban bat. Na ka liang jong ka seng ka wan haduh hangne mynta, ka wan ban pynrem jur ïa kane ka jingleh jong kine ki pulit. Kine ki OC ba hap hangne hapoh Athiabari outpost. Ïa ki nongtuh ba la pyntip u paidbah. Bad ka jingjngai na ka shnong hangne ka don haduh 11 kilometer. Un ym lah pat ban ïoh kem tang ban bat ïa ka kali. Na ka liang jong ka seng ka pynpaw shai ïa ka jingpynrem bad. Lehse nalor kata, ha kata ka por ba phi bat, lehse phim don ruh ha kata ka por. Phi shu wan ai daw, ynda ngi ki trai ngi la lap, ngi la wan, na liang ki trai ki la wan, lehse phi shu ai daw. Te balei pat phim lah ban bat? La kumno na mo napoh shnong hangne, ka surok kam dei kaba bha lut. La kumno kumno 15, 20 minit ba ngin sa poi haduh hangne. Te hana kim lah ban bat. Ei ka jingtrei jong ki pulit. Kin trei ïa ka bha ïa ka miat, kin peit ïa ka dong ïa ka thaiñ, kin peit ïa ka jingeh jong ki paidbah. Hynrei lada ngi wan ban ujor, ba ngi wan ban ïathuh ba dang kumta, kin ym lah ban kem. Te mano pat ban peit ïa kita? Mano ban peit ïa kata ka shongsuk shongsaiñ? Ïa ngi hapoh ka jylla bad ka state baroh kawei, lada kumne ka jinglong ki pulit. Bad kynmaw, kane kam dei shuh ka sien ba nyngkong. Dang lai taïew mynshuwa ïa kawei ka pick up la dep tuh. Mynshuwa ki saw san bnai ïa ka bike, hadien 4 bnai ka bike ka don hangne mynta. Ngi la ïoh biang kawei ka bike. Lai ar tylli ki bike bad kawei ka pick up, bad kane kaba thmu mynne Saitjaiñ ka dei uba saw. Kane ka kam ka khah khah kaba shait jia namar kane ka dei border Assam. Te hynrei na liang jong ka seng la pynpaw ïa ka jingsngewsih bad ka pynpaw ruh ïa ka jingpynrem jur ïa kane, ïa kine police kiba shong hangne hapoh Athiabari outpost hangne. Namar kane ki don bun ki khynnah ki khynnung kiba ïaid. Lada jia ei ei, lada jia ba ki khynnah ki dang wan skul ki leit, ki don ha surok ha lynti syngkien, wan da mano mano ban rah ban kidnap ïa ki, lada phone ïa kine police ki leh kumne, haei kan poi kata? Kin leh ei ïa kine police ki shong hangne? Ei ka kam jong ki ba kin trei? Ka motto jong phi, kong help us to help you. Kaei kata ka motto ka jong phi? Ngin ïarap ïa phi, phi phin ïarap ïa ngi, phi ïarap ïa phi ïa ngi paidbah. Phi shong hangne tang ban ïoh tulop la biang, ka kam phim trei. Hana saw ngut te ban rah ïa ka brigade, kim lah ban rah saw ngut ïa ka brigade. Haba la ong don, ka don hana kata ka kali kaba wan, ka K10. Te shu ba la ong don ka checking da ban bat shuwa ïa ka baroh. Haduh da poi ki trai kiba wan peit. Kine ki trai kiba jia ta ka kam sa peit lang ïa ka dei kano ka kali. Bat lut ïa baroh kein. Te tang kawei nga kyntu sha, ngam ong ïa u OC in charge ban un leh. Ka shong ka police department kan leh. La phi shu ïeh kumne, ne ai kan long kumne, ne phin shim da kano ka action ïa u. Nga kynmaw ba ka ong ka DGP ba don burom ba dang shu ïoh thymmai mynta, ki don kita ki langlieh bad ki langïong hana ki police jong ki. Ngi ngim tip une ba shong ne du langlieh ne langïong. Tang ba ngi mynta ngi wan sakhi hi jong ki khmat ban ong ba katu ka lynti ba ka ïaid ka kali narut. Ïohi bad kine ki brigade kiba don hangne ruh, ïohi kim rah. U maw uba block hana uba heh tang katne, la 3 kilo, 5 kilo, 6 kilo don ne. Bad kane ka dei ka border. Balei kim buh ka CCTV hangne? Haei ka CCTV hangne? Kiba rung kiba mih, ka sorkar balei kam buh ki CCTV hangne? Kane ka pynrem, nga da pynrem jur na liang ka seng HITO ïa kane police department. Da kumne ka jinglong ngim don jingshaniah shuh ïa police naduh mynta. Bor shi katta ki paidbah ki don wei ar ngut kiba im itynnad ka jinglong. Da kumne mano ban shaniah ïa police? Da shi ma ngi ka kti ha ka aiñ kam long. Ngi da tyrwa ha phi te trei ka kam phim trei. Kaei ka jingmut? Tangba ka seng kan ïa peit ïa ka dong ïa ka thaiñ. La ka long hano hano ka mynta. Tangba ïa kane ka thanat jong kane, kane ka outpost hangne hapoh Athiabari ka da pynrem jur bad ka don ei ei ha langdet jong kane. Ïoh sa kata ka jingjem mynne sa jaiñ. Haduh la ïoh bat tang ban peit ïa nambar kali ym lah ban peit. Kaei kata ka jingleh jong phi? Ka MPhil ka don hangta ha khmat. Tang 30 phut, 40, 30, 40 meter la poi. Ka MPhil ruh hana kam lah. Balei kim ai jingtip nangne hangtai? Ka MPhil ka don ha khmat, kane ka dei ka outpost. Ïa kata ruh kim lah. Tangba ngin sa peit, phi shong hangne, phi shong ban trei ïa ka kam. Ban peit ïa paidbah, phi shong ban tang ban shakri ïa kata kaba phi la phuh phong uniform. Phi shakri tang ban ïoh tulop, sa peit noh phi. Ka jingbudnam bad ka jingkynthoh na liang ka dong bad ka thaiñ baroh kawei, ka kynthoh ïa kane ka outpost hapoh Athiabari. Ba kin ym leh ei, bad kim nang hi re ban trei kine. Ïa u nongtuh kim lah ban kem, u wan tuh da ka kali, um wan tuh da u briew.